Ko hynmen ka para, ha kane ka sngi ngin ïa pyrkhat bad ïa puson bad ïa kren U Jisu halor ka diengphna. Ïa kiba ngi shem ha ka Gospel katkum u Ïoannis lynnong ba 19, dkhot 28, 29, 30. Kawei ka ktien kaba ong, la pyndep ïa kiei kiei baroh. Ha dkhot kaba 30 ngi shem kine, la pyndep ïa kiei kiei baroh. Ha ka dkhot kaba 28, u nongthoh ïa kane ka Gospel la thoh kumne: U Jisu u la tip ba mynta ïa kiei kiei baroh la pyndep. Bad ha ka dkhot 30 ngi shem ba U Jisu u ong, la pyndep ïa kiei kiei baroh. U Jisu ha ka jingkohnguh jong u ïa U Blei U Kpa ban wan sha ka pyrthei, ban long ka ktien jong U Blei ba la wan long doh. U la pyndep lut ïa kata kaba U Blei u la phah ïa u ban leh bad ban pyndep. Kumba U Jisu u batai barabor ha kito kiba ïa tynjuh nia bad u, kito kiba kwah ban woh dong woh daw ïa u, ba u ong barabor, nga bad U Kpa ngi ïa long kawei. Nga kren ïa kata kaba U Kpa u la phah ïa nga. Nga kohnguh ïa U Kpa. Haba u la ong, la pyndep ïa kiei kiei baroh, U Jisu ha kane ka khyllipmat kaba khadduh, shuwa ba un ïehnoh noh ïa ka jingim bad ki briew ha ka pyrthei, u la ong la pyndep ïa kiei kiei baroh. Kaba mut ïa baroh kiei kiei kiba U Blei u la phah ïa u ban leh, u la pyndep. Haba ngi puson ïa kine ki ktien na kane ka dkhot 30 jong ka lynnong kaba 19, ngin kylli ïa lade, hato ma ngi ynda ngi ïap, ngi lah ne em ban ong kumba ong U Jisu, nga la pyndep lut ïa kiei kiei baroh kiba ma me A Blei me la bthah ïa nga ban leh? Ne hato ngi dang sngew sahnud ba dang don bun kiei kiei kiba ngi la dei ban leh, hynrei ngim shym la leh? Ïa kaba, ïa kum kita kiba pynlong ïa ngi ki bym bit ban rung ha ka hima bneng. U Jisu u la ïaid ïa ka lynti kaba jynjar, ym kaba suk, haba u la wan sha ka pyrthei ban shim ïa ka long briew, ban long doh, long snam, ban sngew kumba ngi ngi sngew, ban sngewsih kumba ngi sngewsih, ban ïoh mad ïa ka jingthngan kumba ngi mad. U la long u briew pura nadong shadong, khlem da ïehnoh ïa ka jinglong Blei ba pura. Ki ar ki long kawei. Namar kata, kum ka jingpyrkhat bad puson ha kane ka jingpynkhreh, ngi ong ka aïom Lent. Te ngin pyrkhat bad ngin puson, hato ngi la khot ïa lade Khristan? Ngi phla ba ngi long ki Khristan? Hato ngi la im mo kumba U Jisu u la im, ban duk ïa kiei kiei kiba long kiba sniew, hynrei ban riewspah ha ki jingaiei jong U Blei? Ne ngi la leh ïa kata kaba ngi sngewbha bad ngim leh ïa kaba U Blei u sngewbha? Ka thong jong ngi ka long kumba ki ktien U Jisu ngi la ïohsngew, la pyndep ïa kiei kiei baroh. To ngin poi sha kane ka thong. Namar haba la khot ïa ngi Khristan, lane ki nongbud jong ka lynti, kumba ngi shem ha Ki Kam jong ki Apostol, ngin bud ïa ka rukom im jong u Jisu. Ban im Jisu. Khamtam lei lei ban shaniah ha ka shadem jong u Jisu. In sino Iesu. Markata to kine ki ktien jong u Jisu kin ïarap ïa ngi ban pynpuson ïa ngi ha kane ka aïom Lent ba kan long ruh kum ka retreat ïa ngi ba ngin phai dien bad ngin peit la hato ngi la leh ne em kumba u Khrist u la leh. To U Trai un ïarap ïa ngi iwei pa iwei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.